To ha kane ka por nga don ïa ka ban ainguh biang ïa U Blei na ka bynta kane ka sngi kaba nga lah biang ban wanrah ïa kane ka jinghikai kaba donkam sha ka jingim jong phi. Nga la hikai shibun na ka jingïadei bad ka jingaiei, bad ngan sangeh shuwa katto, wat la ka dang don shibun bah ka jinghikai kaba ïadei bad ka jingaiei ka jong U Jisu Khrist. Hynrei nga la kren lyngkhot lyngkhot ïa kato ka jingaiei khnang ba phin lah ïa ka ban sngewthuh ïa ka jingdonkam ha ka jingïadei bad ka jingaiei ka jong U Blei. Te mynta ka sngi nga don pat ban ai ïa kawei pat ka jinghikai kaba wan ha ka jingmut jong nga. Bad kata ka dei, nga ai kyrteng ïa kane ka jingkren jong nga, ka jingkyrkhu na ki jingjia sawdong. Ka jingkyrkhu na ki jingjia sawdong. Phi i, ha ka jingshem jong nga, nga lap ba ki jingjia sawdong jong ka jingim jong u briew ngin ym lah ba ngin kiar. Lada phi la shakri ïa U Blei, phin ïakynduh ïa ki jingjia kiba bun. Lane lada phi khlem pat shakri ruh ïa U Blei, phin ïakynduh hi ïa ki jingjia kiba bun. Namar kata ka daw nga kwah ngan pyni ïa phi khyndiat na ka ktien ka jong U Blei shuwa ba ngin ïaid shakhmat. Phin da pule na ka kitab Salm, ka lynnong kaba 32, na ka dkhot kaba 10 ka ong kumne: Shibun ki jingsngewsih kin long ïa uba bymman, hynrei uta uba shaniah ha U Trai ka jingisynei kan ker kut ïa u baroh sawdong. Phi, kaba mut ïa ki briew haba ong bymman ka mut ïa u briew u bym shakri ïa U Blei, u bym pdiang ïa U Blei, u bym ngeit ïa U Blei. Ong noh u bym pdiang ïa U Jisu Khrist. Ïa uba bymman, ong ka Baibl, ki jingsngewsih kin long shibun. Na phi pule pat na ka lynnong kaba 34 jong ka kitab Salm, na ka dkhot kaba 19, ka ong, ki jingjynjar jong u bahok ki long shibun, hynrei U Trai u pyllait ïa u na ki baroh. Kaba pynpaw ha kane ka lynnong 32 ka dkhot kaba 10, 34 ka dkhot kaba 19 jong kane ka kitab Salm, ka pyni ba baroh arliang, uba bymman ruh u ïakynduh jingeh, uba shakri Blei ruh, uba hok ruh u ïakynduh hi ki jingeh. Te wat tang ha kine ki artylli ki dkhot phi sngewthuh ba ym don ba lah ban lait na kita ki jingeh ha ka jingim. Tang ka jingïapher ka long ba ka jingeh kaba u bymman u ïakynduh, ka ktien ka jong U Blei ka kren shai ba ka ong, dei tang uba shaniah ha U Trai ka jingisynei kan ker kut ïa u. Ka khlem kular ba kan ong U Trai un pyllait, katba ïa u bahok U Blei u ong U Trai u pyllait ïa u na ki baroh. Te nga kwah ba ngan ong ïa phi ha kane ka por, ki jingjia kiba jia sawdong ïa ka jingim jong ngi ki don bun rukom. Ngan sa ïalam ïa phi shuh shuh na ka ktien ka jong U Blei, hynrei nga kwah ngan da pynshai bha ïa kane. Namar nga ïohi ïa kane kawei ba ynda ngi shakri ïa U Blei, khamtam nga kren mynta ka sngi ïa ki briew kiba shakri ïa U Blei. Phi, ynda phi la shakri bha ïa U Blei ha ka jingim, phin ïohi kin don ki jingïashem, ki jingïakynduh kiba bun bha ha ka jingim. Teng teng nga shait pyrkhat ïa kane ha ki por kiba mynshuwa. Balei Trai, haba ngi ïakynduh jingeh, haba ngim pat shakri ïa me, ngi wan phai sha me Trai namar ngi kwah ba ngin lait na ki jingeh, na ki jingïakynduh, na ki jingjia kiba bun. Hynrei hadien ba nga la shem ïa U Trai bad nga la shakri, nga ïohi pynban ki dang don sa shibun kiwei pat ki jingïakynduh kiba eh ba eh. Bad kita ki jingïakynduh ruh kim dei kiba tang shipor, ki dei kiba da ki bun snem. Bad kata ka pynlong ïa nga ba ngan pyrkhat, hato kata ka jingshakri Blei ka long kumno? Ba haba ngi shakri ïa U Blei ngi ïakynduh shibun ki jingeh. Ki jingjia kiba teng teng ngim lah ban sngewthuh ruh. Ka kulmar lut ka jingmut, ka ktah ïa ka jingngeit, ka wanrah ïa ka jingkulmar ha ka jinglong mynsiem. Bad nga kyrpad ïa phi mynta ka sngi ba phin sngap bha, namar nga kwah ba kane kan ïarap ïa phi ba phin shai. Wat leit pdiang ïa ka jinghikai kaba hikai beit ïa ngi ba ngin mih na Egypt bad ba ngin poi beit sha Kanaan. Wat ju ngeit ïa kata ka jinghikai ba lada kam don ka ri khlaw, lada phim ïakynduh duriaw basaw, lada phim ïakynduh Mara, phin ym ïohi ïa ka jingkhraw jong U Blei. Phin ym long fit, lah ban ong noh da kata ka ktien, ban leit rung sha Kanaan. Na kata ka daw nga kren na kane ka jaka ban ïarap ïa phi ba phin ym poi ha ka jaka kaba kulmar ynda phi ïakynduh jingeh. Ka long ka nuksa kaba khraw bha lada nga kren na ka jingim jong ki khun Israel, ba U Blei haba u phah ïa u Moses bad ïa u Aaron ba kin pyllait noh ïa ki Israel na ka jinglong mraw ha Egypt, u ong ïa ki, mih noh, nga la pynkhreh ïa phi ïa ka ri kaba tuid da ka dud bad ka ngap. Ki Israel ki kohnguh ïa kata, hynrei ynda ki mih ki khlem ïohi ïa ka dud bad ka ngap, ki ïohi pynban ïa ka duriaw basaw. Bad dei kata kaba pynlong ïa ki ba kin lynñiar. Dei kata kaba pynlong ïa ki ba kin khñium. Dei kata ruh kaba pynlong ïa ki ba kin tlot bor ha ka jingïaid lynti. Namar ki khlem khmih lynti ïa ka duriaw basaw, ki khlem khmih lynti ïa ka Mara, ki khlem khmih lynti ïa ki nongshun, ki khlem khmih lynti ïa ki jingeh ha ka lynti ïaid jong ki. Ki ïohi beit ïa ka dud bad ïa ka ngap. Phi, dei kata kaba pynbakla ïa kiba bun, ba lada phim sngewthuh bha ïa ka rukom trei ka jong U Blei ha ka jingim jong phi, kan pynkulmar ïa ka jingshakri Blei. Ngan pyni ïa phi khyndiat ha kane ka por ba ki jingjia sawdong haba ki wan jia ha ka jingim, phi dei phin da bishar bha ïa ki. Ki don ki jingjia kiba bha. Kata ruh ka dei kawei na ki jinghikai. Ki don ki jingjia kiba bha ynda phi shakri Blei. Phi ïakynduh ïa ki kam ba, phi ïakynduh ïa ki jingjia kiba sngewtynnat, phi ïakynduh ïa ki jingkyrkhu kiba bun kiba phi ïoh ha ka jingim. Phi ïohi kumno Blei pynlong ïa ki jingjia sawdong ba kan pynwandur ïa ka jingim jong phi, ba phin poi pyrkhat ba phin ïoh ïa kato, phin poi pyrkhat ba phin poi shato, phin poi pyrkhat ba kan long kumto. Hynrei hadien phi sa sngew ïa U Blei, oh pleng, kato ka jingjia ka dei kaba bha. Ki don ruh ki jingjia ynda phi shakri Blei, ki dei kiba pynsngewsih ïa ka jingim jong phi. Ki jingjia kiba pynduh jingkyrmen. Ki jingjia kiba kham eh ruh kiba phi ïakynduh. Lah ban shu ong noh da kawei ka kyntien, phi duh lut shibun kiei kiei. Phi ïakynduh pynban ïa ka jingduh noh ïa kiei kiei kiba kordor ha ka jingim. Phi poi ha ka jaka kaba phi sah marwei. Phi ïakynduh ïa ki jingjia kiba eh ba eh ha ka jingim jong phi. Bad lada phim sngewthuh bha, kan pynpoi ïa phi sha ka jinglong kum ki khun Israel, ban khñium ïa U Blei, ban kren pyrshah wat ïa U Blei, ban khñium ïa ki nongïalam, ban, mo, ban leh ïa ki lynti briew kiba pynsngewsih ïa U Blei. Te dei na kata ka daw nga sa wanrah ïa ka jinghikai biang sa shisien, ba nga ai kyrteng ïa kane ka jingkyrkhu na ki jingjia sawdong. Namar nga kwah ba ngan hikai bha, khnang ba phin nang ban ïaid ban shakri ïa U Blei da ka jingkmen. Phi i, ngan pyni ïa phi suki jai, ngan ym kyrkieh. Kane ka dei kaba ngan bteng ïa kane ka jinghikai. Phi, kaba nga kwah ngin ïa peit, ka point kaba nga kwah ngin ïa kren mynta ka sngi ka dei, Ki jingjia sawdong dei ban da bishar bha haba phi ïakynduh ha ka jingim. Ma lada phi ïakynduh ïa ki jingjia sawdong ha ka jingim, phi dei ban da bishar bha ïa kita ki jingjia. Namar nga ïohi ki briew ki shah ïalam bakla ha ki jingjia sawdong. Sngap bha ïa kata ngan ong. Don kiba ïakynduh jingjia kiba shim beit ba ka dei ka jingtynjuh ka jong U Blei. Don pat ynda ki ïakynduh ïa ki jingjia kiba eh, ki shim beit ba dei u Soitan. Bad lada phim bishar bha ïa ki jingjia sawdong ha ka jingim jong phi, kan pynpoi ïa phi sha ka jaka kaba bakla. Namar ngan sa pyni ïa phi na ka Baibl, ki don ki jingjia kiba i kum kaba bha, hynrei ki poi sha ba sniew. Don pat ki jingjia kiba i kum ka jia kaba sniew, ka pynpoi ïa phi sha ba bha. Na kata ka daw ngi dei ban da bishar bha. Lada phi ïakynduh ïa ki jingjia sawdong ha ka jingim jong phi, ba phin da bishar bha ha kine ki lai tylli ki nongrim. Sngap bha ngan pyni ïa phi. Peit bha ïa kine lai tylli kine ki nongrim ba phin bishar ïa ki jingjia sawdong ha ka jingim jong phi. Kaba nyngkong, peit bha ba kato ka jingjia ka wan nangno. Hato ka wan na U Blei? Phi. Kaba ar, peit bha ïoh ka wan na u Soitan. Kaba lai, nga kwah phin peit bha ba ïoh kato ka jingjia ka wan na ka jingleh lajong, na kaba phi leh hi na la ka jong ka jingim. Ong noh, ka dei ka jingleh hi. Lada ka jingeh ka wan da ka jingjia kaba U Blei u pynjah, U Blei u don lynti hangta. Lada ka wan na u Soitan, phi hap ban sngewthuh kumno ban pyndonkam ïa ki nongrim jong ka ktien ka jong U Blei. Bad lada ka wan na ka jingleh lajong lane na ka jingleh hi, nga kwah ba phin phai, phin kylla ba mut, bad phin pynbeit ïa la ka jong ka jingim. Phi, kita ki dei kiba donkam eh ha ka jingim. Namar nga la ïohi ba kane ka la pynbakla palat ïa ki briew ha ka ri ka jong ngi. Ba tang shu ïakynduh ïa ki jingjia ngi ong beit kane ka dei ka jingtynjuh. Tang shu ïakynduh ïa ki jingjia ngi ïakynduh, ngi ïohi beit ba ka dei ka jingtynjuh. Don lei lei kiba kloi ban kren beit ïa ka kitab jong u Job, ban thep ïa lade lang bad u Job. Khlem da bishar bha ïa kato ka jingjia, ka wan na U Blei ne ka wan na u Soitan ne ka wan na ka jingleh lajong. Phi, namar wat leit shim ba u Job dei ba U Blei u tynjuh ïa u. Ha ka jingshah leh ki jingpang, ki jingeh, ki jingïakynduh kiba u Job u ïakynduh, kam dei na U Blei, ka dei kaba wan na u Soitan. Phi, nga kwah ba phin da sngewthuh bha ïa ka ktien ka jong U Blei kyrpang ha kane ka sngi. Ngan ym da kyrkieh, nga kwah ba kane kan kylla long ka nongrim ïa phi. Wat shu kyrkieh ban shu shim beit ba baroh ka jingjia ban ong ka dei ka jingtynjuh. Lada ka dei ka jingtynjuh na U Blei, sngap ngan pyni ïa phi. Lada ka dei ka jingtynjuh kaba na U Blei, nga kwah ba phin sngewthuh kumne. Ngan pyni ïa phi na ka Baibl ha kane ka por. Lada ka dei ka jingtynjuh kaba wan na U Blei, u Jakob u ong ha ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 2 u ong, ñiew ïa ka ka jingkmen suda ko para bangeit jong nga, haba phi hap ha ka jingtynjuh ba bun jait. Haba phi tip ba kata ka dei kaba phrang ïa ka jingngeit jong phi, ka pynlong ïa ka jingïaishah. Hynrei kata ka jingïaishah, to ai kan ïoh ïa ka jingtrei kaba janai, ba phin ïoh long kiba janai, kiba tylli biang, kibym duna ha kaei kaei ruh. Phi i hangne phin sa sngewthuh ba lada ka jingtynjuh ka wan na U Blei, phi hap ban nang ban ñiew ïa ka ka jingkmen. Phi hap ban kmen lada phi hap ha ka jingtynjuh. Namar ka Baibl ka wanrah ïa kane ka jingkyrkhu, ka ong kumne, ka ong, naba phi tip ba kata ka phrang ïa ka jingngeit jong phi, ka pynlong ïa ka jingïaishah. Phi i, lada ka wan na U Blei, kan pynkha ïa kiei kiei kiba bha. Kaba nyngkong ka phrang ïa ka jingngeit. Kaba ar, ka pynkha ïa ka jingïaishah. Bad ynda haba phi ailad ïa kane ka jingtynjuh, ba phin ïaishah ïa kata ka jingtynjuh, phin ïohi kan ïoh ïa ka jingtrei kaba janai. Phin sa long kiba janai bad kiba tylli biang bad kibym duna ha kaei kaei ruh. Phi i, kane ka dei ka ktien kaba nga kwah ngan wanrah biang ïa kane ka jinghikai. Namar nga ïohi don shibun kiba bakla ïa kata. Lada ka jingtynjuh ka wan na U Blei, kaba nyngkong ka phrang ïa ka jingngeit. Kaba ar, ka pynmih ha ka jingim jong phi ïa ka jingïaishah. Ka pynmih ïa ka jingshem mynsiem kaba thymmai. Nga kwah ngan pynshai ïa phi namar nga don jingsngewthuh ïa kine. Ïa ka jingngeit jong ngi dei ban phrang. Phrang dei da kiba bun ki jingleh ka jingngeit. Bad kane ka jingtynjuh nga lah ban ong ka dei kaba wan na U Blei. Namar ka phrang ïa ka jingngeit. U Blei u tip ba ka jingngeit jong ngi ka donkam ban rung lyngba ki test. Kaba ar, kaba nga da kwah ba ngan da ban bha ïa kane kaba ar, kata ka dei ka pynkha ïa ka jingïaishah. Ngam tip haduh katno phin sngewthuh ïa kane. Hynrei lada phi kwah ba U Blei un pyndonkam ïa ka jingim jong phi, lada phi kwah ba ka jingim jong phi kan lah ban rah ïa ka jingpynsleh kaba khraw ha ka jingim jong phi, lada phi kwah ba phin long ka jingkyrkhu na ka bynta U Trai sha ki briew kiba bun, kane kaba ar kaba nga kren ka dei kaba khraw tam ha ka jinglaw mynsiem jong ki briew kiba shakri Blei. Kata ka dei ban don ka jingïaishah. Ka jingïaishah, nga lah ngan ong, ka dei ka jingai kaba kordor tam na U Blei ha u briew ba shakri Blei. Namar kam dei kaba suk ïa u briew ba un lah ban shah. Phi, ka jingïaishah, sngap ngan ong ïa phi kawei ka ktien. Nai duwai ba phin ïoh jingpynsleh. Nai duwai ba phin ïoh bor. Nai duwai ba U Blei un pyndonkam ïa phi. Nai duwai ba phin long jingkyrkhu sha ki briew. Lada phi khlem pat rung ha shibun kiei kiei ha ka jingim, bad ba ka jingïaishah kam pat ïoh jaka ha ka jingim jong phi, myntoi lada u pyndonkam ïa phi, kam myntoi lada phi ïoh jingpynsleh, kam myntoi lada phi ïoh bor, kam myntoi lada phi don ki jingai, lada ka jingïaishah kam don. Nga kren da ka jingsngewthuh. Nga kren kum u briew uba la shakri kham slem. Nga kwah ba phin tip ba hadien jong ka jingïaid lynti jong nga mynta kumba 96 snem, nga sngewthuh ba kaba dawa tam ïa ka jingim jong u nongïalam ka dei ka jingïaishah. Da phim don jingïaishah, phim pat dei ki briew jong U Blei kiba shisha. Lada ka jingïaishah kam pat ïoh jaka ha ka jingim jong phi, phim pat long fit ïa ka anointing kaba kham halor. Sngewsih ban ong, shibun ki briew ki wad ïa ka bor, ki kwah ïa ka jingai, ki kwah ïa ka jingpynsleh, ki kwah ïa kiei kiei kiba dei suda kita ban ïoh na U Blei. U Blei ruh un ym tyngkai ban ai kata ha ka jingim jong kito ki briew. Hynrei shuwa ïa kita, phi donkam ïa ka jingïaishah. Namar ka jingïaishah, nga shem ma nga ba ka long kum ka kynja kali, kaba long kum ka capacity, ka bor ba lah ban kit ïa ka jingpynsleh, kaba lah ban kit ïa ki jingai jong U Blei, kaba lah ban kit ïa ka jingroi, ïa kata ka growth ba ngi ong, ka lah ban kit lada ka don ka jingïaishah. Namar nga ïohi ïa kane kawei, phin da shakri ïa U Blei, phin ïakynduh shibun kiei kiei kiba phim lah ban shah. Ka don ka test ha ka jingim. Ki don ki jingïakynduh kiba bun kiba lada phim lah ban shah, ka pynkhai kaei kaei kaba sniew ka jingim. Phi duh nong, phi duh ïa ki mynsiem kiba kordor da ka jingbym lah ban ïaishah. Phim long jingkyrkhu sha ki briew lada phim ïaishah. Lada ka jingkyrkieh ka dang treikam, lada ka jingshongshit ka dang ïoh jaka, lada ka jingrai kloi ïa kiei kiei ka dang knieh jaka ka jingim. Lada, ngan ong sa kawei, lada ka jingsarong ka dang ïoh lad, lada ka jingkhlaiñ ka dang ïoh jaka, lada katu ka jing, mo ngan ong beit da kawei ka ktien, lada ka jingbitar ka dang synshar ïa ka jingim, kaba pynpaw ba phi duh ïa kane kawei ka jingai kaba khraw, kata ka dei ka jingïaishah. Ka daw sa ong ïa phi, wat leit kyrkieh haba nga ai kane ka jinghikai. Namar nga kwah ba phin da bishar bha ïa ka jingjia sawdong. Balei U Blei u ïalam ïa phi ha ka jaka jong ka jingtynjuh? Kaba U Blei u kwah ka dei ban phrang ïa ka jingngeit, kaba ar ban pynkha phi ïa ka jingïaishah. Ka jingïaishah ka dei, nga lah ngan ong ïa phi, ka dei ka jingai kaba khraw na U Blei. Kan jia aïu ïa ki briew jong U Blei ha ka Baibl? Lada phi peit bha, lada kim lah ban ïaishah. U Blei ba ngi shakri u dei uba lah ban ïaishah. U ïaishah da ki hajar, da ki hajar snem. Nga ïohi ki briew ba kim lah ïeng ha ka pressure jong ka jingim. Dei namar ba kim don ka jingïaishah. Kan jia aïu lada ki briew ki phone ïa phi baroh shi sngi? Kan jia aïu lada phi hap ban shong bad ki briew 30, 40 ngut ha ka shi sngi? Ym dei kato kaba shu duwai, hynrei kaba ki wan ïathuh ha phi ki jingeh baroh jong ka jingim. Kan jia aïu lada ki briew ki kren ïa phi ïa ki ktien ki bym dei kiba phi khlem leh? Kan jia aïu lada phi shah pynbud nam ïa ha ka jingim ka jong phi? Kan jia aïu lada phi ïakynduh ïa kiei kiei kiba pynbitar ïa ka jingim jong phi? Lada phim don ka jingïaishah, ka kut lut ka jinglong mynsiem, ka duh lut ka jingpynsleh, ka duh lut katu ka jingshitrhem baroh. Balei? Namar lada phim don ka jingïaishah, kam don jingmyntoi. Nga kyrpad ïa phi, phin sngap bha ba ka don ka jingkyrkhu na ka jingjia sawdong. Na kata ka daw lada ka jingjia kaba wan ha ka jingim jong phi ka dei kaba wan na U Blei, u Jakob u ong, ñiew ka jingkmen suda. Namar phin ïohi kine kiba bha kin jia, kito kiba nga la kren mynta. Phi i, lada ka jingjia ka wan na u Soitan, sngap bha. Lada kano kano ka jingeh lane ka jingjia kaba phi ïakynduh ha ka jingim ka wan na u Soitan, phi hap ban sngewthuh ïa ka nongrim jong ka ktien ka jong U Blei. Ka don ka por kaba nga ïohi ki don ki briew kiba ïakynduh jingeh namar u Soitan. Lada ngan shu kren beit ïa phi ha kane ka por. U Apostol Paul u sngewthuh ïa kane. U sngewthuh ïa ka jingeh kaba wan na U Blei. U sngewthuh ruh ïa ka jingeh kaba wan na u Soitan. Na kata ka daw u ong ïa kine ki ktien. Sngap, ngan pule, u ong kumne. Ngan pule na ka shithi kaba 2 Korinth, ka lynnong kaba 12, na ka dkhot kaba 7, u ong kumne. Hynrei khnang ba ngan ym sngew khraw palat eh, namar ka jingkhraw tam eh kita ki jingpynpaw, la buh ïa nga u shah ka doh ka jingphah u Soitan ban ïoh pynshitom ïa nga, khnang ba ngan ym sngew khraw palat eh. Phi ïohi, u Paul hangne u kren ïa u shah ka doh u dei ka jingphah ka jong u Soitan. Namar ka jingsarong. Phi i, nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por. Nga duwai ba U Blei un pynshai ïa phi kane. Ba lada ka jingeh ka wan, ka wan na u Soitan. U Apostol Paul u duwai sha U Blei, u ong, Trai, weng ïa une u shah ka doh. Phi i, lada ka wan ka jingeh ba wan na u Soitan, phi hap ban duwai. Duwai ba kan don ka jingpynkynriah. Hynrei lada ka jingeh ka wan na U Trai, ñiew ka jingkmen, ong ka Baibl. U Paul u duwai hangne sha U Blei, bad U Blei u jubab ïa u, u ong, ka jingai jong nga ka dap biang ïa me. Ka mut ka jubab ka wan haba phi duwai, haba ka don ka jingïaleh kaba wan na u Soitan. U Blei u ai ka jingshai. U ong ka jingai jong nga ka dap biang ïa me. Phi, nga kwah ïa phi ba phin sngewthuh ïa kata. Lada ka jingïaleh ka wan, ka jingjia ka jingim jong phi ka wan na u bymman, dei ban duwai sha U Blei. Haba phi duwai U Blei u ai ka jingsngewthuh. Kumno phin leh? Ba kata ka jingsngewthuh ka dei kane. Ba u ong ïa u Paul, ka jingai ei jong nga ka dap biang ïa me, nga la dep kren ïa kane ha kine ki bnai kiba la dep. Ba mynshuwa nga sngewthuh ïa kane ka jingai ei ne kaba ong, ka jingai ei jong me ka dap biang ïa me. Nga sngewthuh ba kane ha ka jingshem jong nga, nga sngewthuh kumne. Nga sngewthuh ba ha ka por mynshuwa, ba haba u Paul u duwai une u shah ha ka doh, lai sien u duwai, U Blei u jubab ïa u, u ong ka jingai ei jong nga ka dap biang ïa me. Nga mynshuwa nga pyrkhat ba u Paul u im beit bad utu u shah ha ka doh, shata un da leit na kane ka pyrthei. Hynrei mynta hadien ba nga sngewthuh ïa ka jingai ei ka jong U Blei, balei nga sngewthuh ba U Jisu u jubab ïa u Paul ïa kane ka ktien? Haba u duwai sha U Blei namar kane ka jingïaleh jong u Soitan, U Blei u khlem ong ngan weng ma nga, u ong ka jingai ei jong nga ka la biang ïa me, ka dap biang ïa me. Phi tip ka mut aïu kata? Ka mut haba me la rung hapoh kane ka jingai ei, nga la ai ha me kat kane ka jingai ei. Te kane ka jingai ei kaba nga la dep ai ha me ka la biang ba men jop ïa katu ka bor jingdum, ba men jop ïa utu u shah ha ka doh, ba men jop ïa katu ka bor jingïaleh. Phi, kata ka dei kaba kordor lada phi sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei. Balei ka jingai ei ka dei kaba la biang? Haba ong ka la long sufficient, ka mut ka la biang. Balei men dang pan shuh na nga ba ngan weng? Katu ka jingai ei kaba nga ai me ka la biang. Ba men leh aïu? Ba men jop ïa katu ka jingeh. Nga sngewkmen ba nga sngewthuh ïa kane. Ong balei, Trai? Mynshuwa nga pyrkhat ap shong beit bad une u shah ha ka doh ka jingim. Balei nga ïohi ba u ong ka jingai ei jong nga ka dap biang ïa me, ka mut, balei da ngi la ïoh rung ha ka jingai ei ngi don bor ban beh ïa katu ka shah kaba wan ïaleh. Katu ka jingai ei kaba don ha ngi ka la long sufficient, ka la biang. U ong ka dap biang, ka mut ka la biang. Balei leit khuslai ïa kata? Ka jingai ei ka jong U Blei ka la biang. Te nga kwah ba phin sngewthuh ba haba ka wan na u Soitan ka jingïaleh, ngan sa pyni ïa phi shadien, lehse ha ki jingkren jong nga ki ban sa wan. Phi i, lada ka wan na ka jingleh lajong lane na ka jingleh hi, ka shu donkam tang kawei. Ka donkam tang ka jinglang, u mut. Lada ka jingjia sawdong ïa phi kaba eh, kaba pynlong ïa phi ba phin sngewsih, phi tip ba lada ka wan na ka jingbakla lajong, na kaba phi leh hi, ngi kum ki briew ngim biang. U Blei u buh kane ka lad ba kata ka long ba ngin kylla kaba mut, ngin pynbeit, ngin phai sha u Trai. Nga ïohi na ka Baibl shibun ki briew kiba shakri ïa U Blei kiba bakla. U David u ñiew ïa ki paidbah ka dei ka jingbakla lajong. Lada phi peit bha u Manasseh u leh hi. Don ki briew ha ka Baibl lada phin pule bha, ki don ki jingleh kiba ki briew ki leh hi. Hynrei haba ki kylla kaba mut, U Blei u map ïa ki. Te mynta ka sngi nga kwah ïa phi ba phin bishar bha ïa ki jingjia sawdong. Bad balei ki jia ka jingim, ngin sa ïa peit shuh shuh nangne shakhmat. Hynrei mynta ka sngi ngan pynkut noh katto. Bad to ngin ïa leit lang, ngin ïa duwai. Ko Trai, nga sngewnguh ïa me A Blei namar kane ka jinghikai. Nga ngeit kan long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa kiba bun kiba sngap ïa kane ka ktien ka jong me. Ba hadien jong kane ka jingsngewthuh kan pynlong ïa ki ba kin nang ban bishar bha. kano ka jingeh kaba wan nangno, bad ba kin lah ban ïaid shakhmat ban shakri ïa me. Ngi ai lut sha me ka burom. Kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen. Amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi, khublei shibun.